Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. U MLA jong ka Mawlai Constituency, u Bah PT Sawkmie, u la pynshna syndon da ka jingkieng ïaid kali na ka bynta ka dong Lumswer kaba don ha Block 13 jong ka shnong Mawlai Nongkwar. Ha ka 12 tarik u Risaw 2020, hadien ba la dep jurip ïa ka rukom shna ïa kane ka jingkieng, u MLA u la ïathuh ba la mang pisa 20 lak tyngka na ka bynta ban shna ïa kane ka jingkieng kaba donkam bha ïa ka dong Lumswer, namar ba kam don lynti ïaid kali lait na kane, bad baroh shi katta ki paidbah ki shu ïaid na ka surok jong ki riew shimet ki ban saker noh ynda la dep shna ïa kane ka jingkieng. U la pyntip ruh ba la buh thong ban shna pyndep noh ïa kane ka jingkieng la kumno kumno hapoh u bnai Rymphang jong u snem 2021. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam ka seng longkmie, kumjuh ruh u Rangbah Dong u Bah RCR Kharsyntiew, u Deputy Rangbah Shnong u Bah Wanseng Jyrwa, bad ki nongkitkam jong ka Block 13. Ngi shu ïoh nangtu nangne khyndiat khynsoit kaba sdang ban pyntrei kane. Katu ngi la pyntrei, hynrei ka la kut noh, ka la sangeh biang. Te ngi la khuslai jingmut hi, ngi ba shong shane ngi la ïa pyrkhat ban leh kumno kumno, ngi sngewlang shuh. Te hynrei da ka jingïakynduh i MLA jong ngi, da ka jingkyrpad, da ka jingpynpaw ïa ka jingeh kaba ngi ïashem, ngi ïakynduh ma ngi ki nongshong shnong shane. Te i la shim khia bad kumne phi i mynta ka la trei. Bad ka jingkular ka jong i ruh ka long mynta hi, mynta hi i la kular hi ïa ngi ruh ba katba lah in pyrshang ban pyndep beit ïa kane, namar i la isynei shisha ïa ngi ruh. I la ong hi ba ngi isynei ïa phi lada ngim lah ban pyndep ïa kane ka lynti, te ka mut ngi la jynjar ban ïaid, ngim don jaka shuh hi ban ïaid nangno nangno, lait tang na kane hi kaba lada dep kane ka lynti. Te skhem baroh shi katta phi la i ka long ïa kane ka mynta, kane ka lynti kane. Kane ka long kane ha kajuh ka por kane ka surok, ha kajuh ka por kane ka jingkieng. Ka jingkieng napoh jong Lum, shapoh na Lumswer Block 13, shapoh National Highway kan long kumno. Te nga buh ha khmat jong phi ha kaba dei bad kane ka jingkieng, jingkieng bad kumjuh ka surok. Nangne napoh ka jaka shong phi shane shapoh National Highway kan long kam. Ïa kane hi ba mynta, ha kaba nyngkong nga ïathuh ïa phi la sngew shitom bha. Ka jingshitom da ki skhem baroh ngi la i ka long ïa ka jingjynjar, ïa kane ka them kaba ma ngi ngi ïeng. Da ngi ïeng shapoh ngi ïeng i bha. Shen peit hap ban trud khlieh te ka long nymlong de, mo. Ka long nymlong kane ka jingkieng, ka long nymlong kane ka jaka, kane ka lynti, kane ïaid kali. Hynrei nga ong da ka jingkyrkhu ka jong U Blei, sdei ka jong U Blei. Na ka liang ka jong ngi ka long ba ngi la ïoh kumne kaba long mynta. Te ïa kane ka lynti kaba long mynta hi, ngi la buh ka long 20 lak. 20 lak ngi la buh ïa kane ka mynta. Kane mynta ngi la buh 20 lak ïa kane. To na ka liang kontraktor hi da ong nga paidbah ngi te nga pat dap, ong mei dei kata. Kaba nyngkong ni shap ong to dei ka kam. Ngi sa thaw lad thaw lynti. Nangno ban pyndep ïa kane ka jingtrei. Te 20 lak ngi la buh. Ha khmat jong phi na ka liang jong Bah Seng ba long kontraktor. Ïa ba nga kwah phin ai ka long ïa ka jingkular khmat rangbah dong bad ki rang bad ki nongshong jong ka Block 13 bad ha Lumswer. Ba kata la sanction khnang ba nga kohnguh, nim kohnguh te nyngkong. Ki tieng ïoh kumno kumno lashai, da dep ne ka kam, ïoh kumno kumno lashai ka long ba ym ïoh ïa kata ka pisa. Ne na ka liang ïa nga kwah na ka wan hapoh jong ka dong, wan ha ka block, kular ma phi kata. Te nga la kular 20 lak ha khmat jong phi, ryngkat jong uni kontraktor. Te kane ngi skhem la kwah sha hi nga mynne la pyni ïa ka nymlong ka dap hi ka compare kata, kaba nyngkong ni shap ngi kwah ba kane ka jingtrei kan dep. Te na ka liang jong i hi la kular ba da ka biang ka bit na dong sha dong, da ka biang ka bit na dong sha dong hi, mynta u snem hi ngi pyrshang. Mynta da bnai October, November, December, da January la dei ki por trei. Mynta kine ki dei ki por trei. Te la dei ba ai lad kane. Phi te la kumno kumno nga ong to shuwa ka mut la kumno kumno kine ki bnai. Kine ki bnai January, February, hapoh February hi ngi pyrshang. Mo? Hapoh February hi, jong February ngi pyrshang ban pyndep ïa kane ka jingtrei. Bad khnang ba lei ba kan jing kan suk kan saiñ na ka bynta jong phi. Te Kumba ka long mynta hi, ba bun mynne ka mih da kren bha, hynrei ka bynta kaba sah, ki trai jong kane ka jaka. Ki trai jong kane ka jaka hi ngi skhem phi, ngi tip kham bha ma phi. Ki la mut ka long ba la ka liang jong ki ka long ba ki ban ker noh mynta ïa kane ka lynti ïaid jong ki. Ban hap ngi tip bha phi. Ki trai kin ker noh ïa kane. Tang shu dep kane mynta ker ki trai ki la ker. Bad da dep ban da ker ïa kane mynta na lei phi phin sa ïaid na kane ka jaka. Ngi skhem na ka liang ki trai ruh ki sngewkmen hi ba la i ka long ba ka jingtrei ka la ïaid. Te na ka liang ki trai ruh ki la ïa phone hi ïa nga ki ong ba ka long kumno ka ong phi donkam ban khuslai. Ai lad na ka liang jong nga ba ngin leh shitom. Ngin leh shitom ban pyndep ïa kane ka kam. Khnang ba ka bynta ka jingmut jingbiang bad na ka liang jong phi phin ïoh ban ker noh ïa ka jaka la jong. Bad ha kata ka por kane ka jaka hi kumba ngi ong sngewthuh ba kane ka private land sha ka liang ka dei jong ka private hi shimet. Phi lah ban ker noh, phi lah ban kam jong phi, hynrei nangne pat de ka long lynti paidbah. Te kaba nga don na ka liang jong nga hi kum nongmihkhmat ngin trei shitom. Ngin trei shitom na ka bynta ka jingbit, na ka bynta ka jingbiang kaba dei jingpaidbah. Te nga skhem U Blei hi un ai ka jingkoit khiah na ka bynta jong ngi lang baroh, ngin ai koit ngin ai khiah, ngin ai biang ngin ai bit, ngi lah ban trei bad ktah, ngin ïa kamai kajih. Bad khnang balei ba ngi dang lah ban pynïaid ïa ki kam ki jam. Te shibun ki kam ki jam hi ka block Khatlai, ka block Khatlai ka long ka block tam na baroh ki block. Hangne nga skhem ka project kaba heh jong ka Nongkwar ka dei ka block Khatlai. Ka long tum lehse ka kham heh ka dei ka jong phi. Te shisha kiwei kiwei ki kam ki jam la shu la kumba long mynta ngi kwah ka long ban pyndep shuwa ïa kane mo. Ka top priority hi ngi kwah ïa kane mynta ka ban pyndep shuwa ïa kane. Bad ki bynta kaba ar ngi sa dang peit. To ki nongkmie ngi sngewkmen ba ki nongkmie hapoh jong ka block kiba trei shitom hangne hapoh Khatlai. Samla ki trei shitom, ka dong ka long kaba tylli, ngi sngewkmen na ka liang jong ki. Te kiwei kiwei kin ïaid, hynrei kaba ïa ba mynta hi ai lad ban pyndep ïa kane. Bad kiwei kiwei ki bynta kiba ar pat de ka long na ka liang jong ngi ka long ba ngin dang bud dien ban peit ban khmih na ka bynta ka jingbit jingbiang. To kum nongmihkhmat, kaei ka jingkyntu jong nga nga ong kane kawei ban long MLA ka long kaba eh. Ban long MLA ka long kaba eh haduh katta katta namar phi sngewthuh namar ka kam ka khia. Nga skhem ki da dei kiwei kiwei ki nongmihkhmat ki peit da ki nongmihkhmat kiba tang shi pyni da pyni ïa kane mynta ban shna jingkieng, ne ban shna kali nangne, baroh ka long bye bye. Ka shong bye bye namar balei, namar kam ka la ïeh. Hynrei nga phi sngewthuh, nga sngewthuh bha ïa ka jingeh ka jong phi. Te nga shim kane kawei lada ngam lah ban ïarap kane, ka long hi ka jingsngew na ka liang jong nga. Balei ka long katne phi shah shitom, lashai ne sngi la ki trai ki ker noh, nai phi ne ïaid. Te nga shim ka long kawei ba ka jingkumno kumno u don jingkhlieh. Te nga peit nga sngew ban sngew ïa ka ban kit khia na ka bynta ka jong phi. Te kum nongmihkhmat hi na ka daw kum nongmihkhmat ngi trei shitom. Te ha kaba dei ba kane ka marten. To ka marten hi na ka por sha ka por hi ngi la bud dien, na ka por sha ka por ngi la bud dien. Mynta kane ngi dang, mynta kane na ka Chief Minister ruh ïa ken shaphang marten, Chief Minister u la kwah hi u ong kumno ba ngin leh ban weng noh shen mynta ïa kane ka jingeh ha marten. Ma ka jingsma. Kane ka marten kumba long mynta hi sa tang san snem, sa tang san snem ka marten ka la dap. Ym don jaka shuh ban theh ñiut. Wat ong ba ka marten kan ym dap. Kane ka marten sa tang san snem ka ruh ym long theh ñiut shuh. Ka dap baroh kawei ka jaka la dap. Te nga la kylli ïa u na ka liang jong nga ïa u CEO bad na ka liang Bah Khan, nga ong lashai la dap leh kumno. Ong ka bynta kaba sah ka long baroh ki shnong ki thaw kin hap ïit la ka jong ka jong ka jaka. I jaka ban theh ñiut hap ïit la jong jong jaka. Mynta kane nga nang kren ïa ki don ki rangbah shnong ki don ki dong ong peit kin hap ïa pyrkhat bha. Hadien san snem ka marten kan ym long shuh. Ym long theh ñiut shuh. Wat ka block Khatlai hangne ruh phi don hangne mynta. Wat dang leh phi hap ban peit ha kano ka jaka kaba ngi ïoh mynta leh phi ba da donkam ban thied ne kon ba donkam ban shim khnang ban pynlong ka jaka theh ñiut. Ka jaka theh ñiut hadien la pynïaid na ka liang ka dong na ka shnong kan kham pher ïa kane mynta. Ka sa poi ka por lai jong jong shnong hap don lai jaka, lai jong jaka theh ñiut. Lashai theh ñiut ka shnong la pynïaid ka shnong ka pher. Ka mut ki ñiut ba kumne mynta la lah ban thang noh. Aïoh ban thang ïa kitu ki jaka ïa kitu ñiut ñier. Te ba kumne kumta pat la lah ban tep. Te kata ka mut kaba hadien habud hap ban thang ïa ki ñiut. Da lade ïa lade.